Pyrtuit yong nga toh Lapyndakha. Nga ainguh ïa U Blei Kynrad na jrong, kamjooh leh ïa i director yong i, wa ai lad ïa nga kam kane ka puran, wa ak i ha ka music video. Wa toh Sien Kong ïa i. Siwi leh kyrpad ïa ki paidbah kiwa peit ïa kane channel. Sngewbha like, subscribe, share, comments. Kata ïoh ai lad ïoh klam sa ngi actor em lang ha kane ka music video. Khublei shibun. Nga kyrteng i Labatson Marboh, nga ainguh ïa U Blei Trai Kynrad ba na jrong. Kumjuh ruh ïa i director, i ba la ai ïa ngi ban ak ha kane ka music video. Hooid nga ruh nga don jingmut, naduh mynshuwa ba dang rit ban ak film, tang ba ym ïakynduh ïa i director. Ha ka jingïaid lynti jong nga, nga la ïakynduh ïa ine i director jong ka Once Entertainment, i ba la ai lad ïa nga ruh kumjuh ban shim bynta ha kane ka music video kum u actor kaban sa mih shen. Please like, share and subscribe, comments too. Khublei shibun. Tang ine i kyntien khyndiat. Khublei shibun. Nga pyni khyndiat, peit kane. Kum ka wah ba tuid na khap jong ki lum.